Pai ba no ya nong yang hak step jong ka arfu ar tarik urempang arja arpulai kila lap ya kamet yap jong wei rang ba briu kabla tiak lengtar hak wei nagi jaka kabada nakli yo nong ston. Lapan tip mar siki BDP bat ki bors nong ka new nong ston hak ba nakal yang jong ka snong ru kala pen tip no mar saka office us em ka hima nong ston bat saki bor pulet ban le e kabadon kam. Nakaliang kinong ilam VDP kila yatu bayaw tu beriu balatia yap hak tega jaka latip kerteng kum uba gym nong siet life ars nam karta boru badai nagas nong ring au jong kathan riang do kila tu ru bau tu beriu uri bosong basa apo tham yo nong ston hendrai menta lakat tu kat nipor jusa shu hak tega jaka ya kadau jong jing khlat no jong tu beriu 4 la setia mentip bat ki pulet kidang penlong ke jing toket ban lap ke jing sisa baro to menta men step ha kanai ka yêu nong ston kaba na kaliang katu kat ne ki nong wan yo wan hat bat ki bayang kilalap no yo we u briu bala kia ang ne hapo kanai ka root footpath te onda kila pej baha kila itu ba une u briu la khlat ne u la yap te na kaliang jong kine ki briu bat kinong song snong na kanai ka Senong ni Nongstone kila wan kot yang au presiden jong kane ka VDP Nongstone te hakapor kendai beje ngaru ngala mare banwan hangne na kata banwan bantip de kata ka jing sisya kandang nila wan katukat ningut ki rangba kumjuru rangba dong jong kadong maupun ti jese debat ki rangba jong ka Senong ni Nongstone tubru kinong songyo nang ne kandang nila wan hangne pandang nila pej baha bat nila lap bau neu breu layap te katkum ka jingtip jungi lamar ba hoit menshwa usa ang nepo ni Nongstone usong ka ang nepo ka Senong ni Nongstone hapo ka dong thamiu te na du usnam arjar ka khandai ki me songshu te na kaliang jung uru umwan shu ang nepo Senong te ngimtip ula sa she te katkum ka jingtip jungi menshwa neu ba de na than rindo nong rengkau ibahin kasem ru gidon hang tia po nong rengkau te ngi ru ngila pentip te da ka ba jing rai lang jungi bada ka jing ya ko jungi ba yen pentip no hapo kibor jong ka an hapo police station te na kaliang jungi nga ko mu presiden jong ka BDP ningkat kini ki rang ba ngila pentip no hapo police station te na kaliang jong usar usi bat ki polis napo ka police department Nongstone kila wan bat hadin kata kila lap ba sisa ula yang cepat ka percaya kum ka jing wan ai kerteng mensua hapo ka Senong jengi wan yetu hi manga deru sekretari jong ka dong hangne basa mu mensua ha sedang belajar kat pra ka kendai te ka kerteng ju ka de ujim jaj nongsik BJP promises to empower the women of Meghalaya by giving an annual allowance of Rs 24,000 to widows and single mothers and a bond of Rs 50,000 on the birth of a girl child. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, a drug-free Meghalaya, strict action against drug peddling, an opening of 50 new de-addiction centers statewide. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kajing say so ha ka rap karyang kajing men ya kinong rap. Anda la pentre kam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jilla lingba ka jingpen mi ya ka scheme batmai farmers assistant for rural Meghalaya hakane ka apnyo trek urempang jan ya ka sap jong phi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC